Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nakaliang jungi ti ngimpat yo kanu ka kurwo na kaliang director juga ni Grims ti kani hi ka pini ba mangi na kaliang ka seng mentala lais ngi armit la song banyak hi ang ni man ngin nang yai beteng hi kani ka jingi hi jungi tan adu la ding yo ka jubab ka ba biang ka balong ka ban penhun ka ban ai ji mentoy ya ka jela ka jungi ha ka bai dei bat ka thungkam thungjam ang ni po ni Grims ni lembaga kilat partai kubur ni la yo ban punya ba director ba mentau dan sedali la pa gini ki jingdawa ki jungi pat ya selok pat ka Ministry of Health and Family Welfare ndrei na kaliang ka jungi ngi sngo ba kani ka jingpa ka Ministry of Health and Family Welfare kalong betang ka jingpen sri ngi ka jingpen kelan ya ka na kaliang director ka bai dei kani ka thungkam thungjam namar ba umkwa ban don kanu ka jingkela namar ngisngo ba ka negrem si ka don la ka jong ka governing council ka basim ginu ki rai ka bai dei ba ka jing penya bet penyarenti ki kam ki jam apa ni hu kon thubru ya ka thungkam thungjam banakani ka governing council director di member ki nong mikmat na ka jala ka jongi ki member parliament su ki members ki don ka to ni ki nong song snong jong jala mi kaliar ki badai ki members kumjuru na ka ki dekat jong Ministry of Health and Family Welfare jong sarkar India ru kini members jongka governing council tingis go baga governing council hi kala ban sim ye kinu ki rai ndre he padeng kata kai ke jing ai press statement jong director jong Negrims ni skwa ban bu bet ya kani ka kubor sya ka so director kalong ba kat ba umpala he ban penmi ya kanu ka rai ka balong favorable lani ka ban ai jing mento si sya ye ngi kinong song jong jela Meghalaya kaliang ka thungkam thungjam kemun mengihi ngai beteng bet ya kani ka jingeki hang ni khmat ka office ka jungbu ka jingeki ka jamanta kan ya tumni tamba ada ka por kan nang ya si ngila ban sim da ki wei pat ki sinjam nyawan nge don arpo lai pungut ngim da penbun ye le ban song so kan ni namar ba kemba gila don giba keren ru giba ong ba yo ka pendik ye ya ka hospital ge ndring ngim sim la le kata ya ka functioning jong hospital kan pendik ndring su song be hang ni di kidon ki kunhun kumengilai kubor kum kani ka Negrims Faculty Association ka ai ka press statement ka ba umyahap ru ha ka bai dei ba ka jingeki ka jungi mat ka jing ai juki ka press statement ka long ba lesi kim sung thu ya ka ka daw ko ba mengi pelong ni ka jingeki ba ke ki kenrum kenram ki badan ha kata ka rukum thungkam thungjam ko Negrims pala lagi kwa ban pensai ru ni khot ki wan ni kendu ngi pensai ki kita ka ke na ka daw ko ba mengi hap ngimban si balap sim ka dikani ka sinjam nakaliang ka jongki gi ong ba ka jingeki ka jongi yang ni ka pendik ya ka kom trekam ka pendik ya kata ka songsngan ka pendik ya gi nongpang gi nong siapang ndre ngi sngo ba ngi ladan hang ni menta la laisngi la army ndre kam sumdan kono ka jing pendik yenu ru ka jing pendik ni kalong tangi director nomor ba director ula pendik palat pada yangi bakum juru ka jelai ka jing mopin snap ya ki nong wat kam wat jam kan ka jela ka jungi hakaba kumbangi ka wei gamat kalong ba ka jingthung ni ta ki nurse rapau la arpau ka resu nam ta ki kenthei ba senrang la aidaw na ka por ba umla ban ya lat ya ka ministry ndre kumbangi ong hi ba wat ka ministry ro ko ong ba ka su advice ya ki kumnu ban le ndre ka rai ka bakhat du hi ka song ba ha government council juga Negrims lakan penyai ka kata ka rapau arpau lakan penjalan ya kata ka jingkhap kam sekala sense bat kum tar gi wi jing dawa jungi kemangeling lakren hina du menin mesisngi kalong ba kini ki ka government ke jungi hi ka state government ka ile ban thati ka ile ban yang serut ha bai dei bat ki jing jong ka jela ka jungi ladangi pet kum kiwi ki states kebadan ke EMS kebadan ke pigma kisim ki ya ki selok ba ka sarkar jela ni pet kuma Manipur ka hospital ka ba central jong ka central government ka RIIMS katuru ka ya ibe katong ki kendon ki be penbet ba ka state government ngini ba po rem su ki bun hi ki dei be ki try jela
ki bateri bakta na do ki ba long he long han do ki bateri saporu ban makiru ki ya ni ka tu ga ratio prapau la arpau kim sim la up ya kata ka jing betha na po ka ministry te ka balungo kolong babali ka ni grams kamla ban bali ba ka sarkar jalaru kamla ban intervene man penbek yakini kendrom kendram ka tung kam tung jam jong ka ni grams kanya tu ipi lei ba ki ba bun hi ki ba tre yang ni po ni grams ki bun hi gi aga jing kersan ka ba pura yang ni idon sibun ki kenhun ki batre yang ni po ni grams lagi dei ki nong hikai ki doktor ni ki nurse ni ki staff bela julit banyakran new director sapang kata ka beli pimle ya kan jing thap kam ki nurse ka prapau kan thai arpau ya ki senrang nak sispa andre ha bakilek ban ur ban nam u pedau berngam ban uai de ka memo berngam ban ai legal notice berngam ban ba ka kan kata ka kam ka jam ka jongki te dei halor kata kanong rim ba ngi mi ya ki bikin mi sakmat namar bagi sak penting ngau ni brio andre nganong epi ba like na katu statement ke bangi na ka Negrams Faculty Association niyo ka jing kersan ka ba purana ki batre yang ni po Negrams